Ha kaba nyngkong nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la don lang ryngkat bad nga ha kine ki sngi ki por kiba leit noh shakhmat, tang ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Ïa kaba kumne nga long ka dei lyngba ka jong U Trai Kynrad uba la ri la sumar keiñ ïa nga. Bad nga pynpaw ruh, nga ai khublei ruh kumjuh ïa i Soi ba la ai ïa ka lad ka kabu ïa nga ba nga lah ban shim bynta na kaba ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga sngew ka dei ka kabu kaba khraw eh ïa kaba ngan ïoh ban ïasam keiñ sha phi ki para classmate ki jong nga, bad kumjuh sha phi keiñ ki ban peit lyngba jong kane ka media kaban pyllait, mo, ba kan long ka jingkyrkhu na bynta jong phi ruh. Bad ka dei ka por kaba la kyrkhu da U Blei ïa ngi baroh bad kumjuh na bynta jong phi. Hashwa ba ngin ïaid shaphrang, to ngin pyndem ka jingduwai. A Trai, me long U Blei keiñ uba la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. Namar bym don shuh ruh keiñ, A Blei Trai, da kum ma me pat. Bad Kynrad, nga kum shakri jong me ha kane ka por kaba mynta, hashwa ba ngan ïeng ha kane ka por, Trai, ban ïoh ban ïasam, Trai baieit, A Blei, nga sngewbha khublei shibun, Trai baieit, ïa me shuwa nyngkong. Namar ba nga ïoh ïa kane ka lad, Trai Jisu baieit, A Blei, ïa ban pynsngew ïa ka ktien ka jong me, Trai baieit, A Blei. Ym tang, A Blei Trai, kine ki classmate ki jong nga, hynrei wat, A Blei Trai Kynrad, sha kiwei ruh keiñ, Trai Jisu baieit, A Blei, ki ban peit lyngba kane ka social media ruh keiñ, Trai Jisu baieit. Ko Kynrad, kumba me la ktah, ma u Mynsiem jong me, nga ba nga la pynkhreh ïa kane ka bynta, Trai Jisu. Nga duwai ruh, A Blei Trai Kynrad, ko Pa, lyngba ka jinghikai kaba lyngkot, Trai, ba ngin ïoh, ko Pa Kynrad, ktah ïa kiban ïohsngew, Trai Jisu baieit. Naba kine baroh ngi buti ha ka kyrteng Jisu. Amen. Ngi ïa ma kane ka sngi bad ka juk ka jong ngi ba mynta, ha kaba baroh la ka long kynthei bad shynrang, ngi ïa tbeh, ngi ïa tbeh bad ngi ïa beh thong sha kaban ïoh ïa ka jingnang ka jingstad. Bad ban ïoh ïa kata ka jingnang jingstad hapoh jong ngi, ngim don ka jingsalia wat ïa kaban mih shabar, ban jngai na i mei i pa, ban jngai na kiba ha ïing ha sem, ban jngai ruh kumjuh na ka jingshakri. Ngim salia namar ka jingthrang ka jong ngi ïa ka jingstad, namar ka jingthrang ka jong ngi ïa ka jingtip, ka jingthrang jong ngi ïa ka jingtip. Balei ngi wad ïa kane ka jingstad, lada ngi wad, balei briew ba wad ïa ka jingstad, ba wad ïa ka jingstad, u don u briew, man uwei pa u briew u don ka jingpyrkhat khnang ba ka lawei ka jong u kan suk hadien habud. Namar balei? Haba phi don ka jingnang jingstad, kan pynlong ïa phi ban ïoh keiñ ka jingsuk lyngba ka suk ka wat kam wat jam. Bad haba ïoh kam ka jam, kan suk ka lawei haba dei hadien habud. Kata ka dei ka jingpyrkhat ka jong u briew ba u don. Ba ngan ai ka burom, ba ngan ai ka jingïaroh ïa kita ki briew ba don ïa ka jinglong. Ba ka dei ïa ki ban don ïa ka jinglong. Donkam ban pyrkhat. Lehse don hapdeng jong phi ruh, ka jingthmu ka jong ngi sha kane ka jaka ruh ngi don la ka jong ka jingthmu. Bad lehse ha sha la don hapdeng jong phi ruh, ka jingthmu jong phi sha jingpule, phi don la ka jong ka jingthmu, ïaid shaphrang. Nang ïaid shaphrang. Ban wad ïa ka jingnang jingstad, ban wad ïa ka jingshemphang, kam long kaba bakla. Kam long kaba bakla. Bad nga ai mynsiem ruh, to nang ïa kiew, nang ïa beh sha jingstad jingshemphang. Hynrei to tip, to tip. Ka long bakla noh dei haba phi la beh thong palat sha katu ka jingnang jingstad ban ïa uta uba ai ïa phi ka jingnang jingstad, uba long U Blei keiñ. Ka long bakla noh lada phi la pynleit jingmut palat sha kata ka jingnang ka jingstad, hynrei phim pynleit jingmut pat sha uta uba ai ïa phi ka jingstad, uba long U Blei. Ka shithi u Jakob ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot ba 5 keiñ ka ïathuh, ka kren, ka ong, haba uno uno u duna ka jingstad, to un pan na U Blei keiñ, uba ai kylluid. U khlem ong u Jakob, khie pan, khie leit sha ka pyrthei, khie pan na u hikai ban ai jingstad, em. U khlem ong kumta. Ong pan na U Blei. Kine ki briew kiba hikai, la ka long ha kane ha ki skul, ka dei tip ïa kane ka jingstad kaba U Blei u ai ha ki shuwa. Dei kaba U Blei u ai jingstad ïa ki. Lada lymda U Blei um ai, kin ym lah ban long kumta. Kata ka dei ba nga kwah ban rah tang ka jinglamphrang. Ka mat ïa kaba nga kwah ban wanrah ha kane ka por mynta. Ka jingstad kaba shisha. Ka jingstad kaba shisha, ïa kaba nga la sot keiñ na ka shithi ka jong u Jakob ka lynnong ba 3, ka dkhot ba 13 haduh 18. Ngan pule. Uwei uba stad, uwei uba shemphang hapdeng jong phi, to un da pynpaw da ki jinglong babha jong u ïa kita ki jingleh jong u da ka jingjemnud ka jingstad. Hynrei lada phi don ka jingpihuiñ bakhang bad ka jingpynïasat ha ka dohnud jong phi, wat ïalamler pyrshah ïa ka jingshisha. Kane ka jingstad kam long kata kaba wan hiar na jrong, hynrei kaba kynja pyrthei, naba kaba kynja doh, kaba kynja ksuid keiñ. Naba ha kaba don ka jingpihuiñ bad ka jingpynïasat, hangta don ka jingkhie win bad ka jingleh sniew baroh. Hynrei kata ka jingstad kaba na jrong ka long nyngkong kaba khuid, ynda kumta kaba suk, kaba shah jemnud, kaba ngeit eh, kaba dap da ka jingisynei bad da ki soh babha, kaba khlem ñiew shiliang khmat bad kaba khlem arsap. Te ïa u soh ka hok la bet ha ka jingsuk ïa kita kiba pynïasoh. U nongthoh jong kane ka shithi uba long keiñ u Jakob. Haba ngi pyrkhat shaphang Jakob, ngin ym pyrkhat utu Jakob uba la shah, utu Jakob uba long synran u Jisu, em, ym dei. Hangne Jakob la ba bun ba la ngeit bad nga ruh nga ngeit ba u dei na ki para, u para jong Jisu. Para Jisu. Bad ka jingthoh jong u ka dei ba u thoh keiñ sha ki Khristan. Sha ki Khristan. Bad kane ka jingthoh jong u kaba nga la sot nga wanrah ar tylli ki mat. Ar tylli ki mat ba ka long. Ka jingthoh jong u ka long keiñ ba un batai shaphang ka jingstad ba kynja pyrthei, bad kaba ar, ka jingstad kaba na jrong. Ka jingstad kaba na jrong. Kaba ngi kren na jrong, kaba na bneng. Kaba nyngkong ïa pynleit jingmut ïa kane ka jinghikai kaba ong ka jingstad kaba kynja pyrthei. Haba ngi kren shaphang ka jingstad kaba kynja pyrthei, ngi lah ban ong ba kam dei kaba wan na U Blei. Hynrei na ki briew jong kane ka pyrthei. Hynrei na ki briew jong kane ka pyrthei. Hynrei to tip, ha ka Baibl hi, haba ka kren shaphang ka pyrthei, ka kren bunsien ba ka thew ïa ka jinglong jong ka jingbymman bad ka jingsniew. Phi kynmaw ka Gospel Ïoannis kaba kynmaw, phi phim long na ka pyrthei. Ma balei ka pyrthei bunsien hi ka long pyrshah ïa U Blei, ka long pyrshah ïa U Jisu. Ka long pyrshah. Ba kaei ka daw kane ka jingstad kaba kynja pyrthei, kumno kane ka jingstad ba kynja pyrthei ka don? Kumno ngi lah ban ithuh ruh ïa kane ka jingstad ba kynja pyrthei ka don ha nga bad ha phi? Ban ithuh ba lada u lane ka briew ka don ïa ka jingstad ba kynja pyrthei, dei lyngba ki soh jong ka jingmih na ka jingim jong ka. La ka long ha ka kum leh, ka kum long, ka kum ïaid, ka kum im ka jong ka. Phi lah ban ithuh. Kaba nyngkong na ki soh jong ka ka long ka jingpihuiñ. Ka jingpihuiñ. Ka jingpihuiñ ka dei kata ka jingmih na ka jinglong jingstad jong ka jingstad ba kynja pyrthei. Haba ngi kren shaphang kane ka jingpihuiñ, ka kyntien ka jong kane ka jingpihuiñ ka mut ba ka jingpyrkhat tang ïalade shimet bad ka jingmyntoi tang ïalade hi khlem da pyrkhat ïa kiwei. Ka jingstad ba kynja pyrthei ka pyrkhat ïalade shimet, hynrei em ïa kiwei em, kam pynleit jingmut. Kam pynleit jingmut. Ka kwah ban kiew beit tang ïa la jong. Bad ka pyrthei ruh ka hikai. Bad ka pyrthei ruh ka hikai. Ka hikai ban kyntiew ïalade bad peit poh ïa kiwei. Kata ka dei ka jinglong jong ka pyrthei. Bad kaba sngewsih pat ka long, bad kaba sngewsih ka long hangne, ba wat ki Khristan kiba ju leit ban shakri Blei, ba wat ki Khristan kiba ju ïeit ban mane ïa U Blei, ki don ïa kane ka jinglong ruh haduh kine ki sngi ba mynta. Ka jinglong pihuiñ. Ka jinglong pihuiñ, ka jingpyrkhat ïalade shimet, da ba peit poh, da kaba ñiew poh ïa kiwei pat. Kane ka jinglong ka don. Ngam tip ha phi, phi don ne em ïa kane ka jinglong. Ha phi, ha phi, haba nga kren ha phi, ha nga ruh kawei. Lada ka don kane ka jinglong, ka jingstad kaba ngi kam tip ba ka dei ka jingstad kaba kynja pyrthei. Haba ngi kren kynja pyrthei ka dei na u ksuid. Na u ksuid. Kam dei na U Blei. lah ban ithuh, lah ban pynshai ïa ka jingstad ba phi don lyngba ka jingleh jong phi. Lada phi don kane ka jingpihuiñ, kylla kaba mut. Lada phi don kane ka jingpihuiñ hapoh jong phi, kylla kaba mut noh. Beh sha ka jingpynkhuid ban khuid. Bad kaba ar ban ithuh kein ïa ka jinglong jong ka jingïasoh jong ka jinglong jingstad, ka jingdon ka jingstad jong ka jingïap pyrthei ka long kein haba phi don ïa ka mynsiem jong ka jingpyneh. Phi lah mention man la ka dkhot kaba 14 kaba kren shaphang kito ka jingpyneh. Ka kyntien pyneh kein kaba ha kane ka mut kein ka mut ba ka jingphiah ne shna group. Ka jingïaphiah kaba me khleh lang. Kata ka dei ka jingmut. Bad ïa kane ka kyntien la pyndonkam da ki Greek ha kaban canvass election. Haba ngi ong canvass election ka don kein, ki don la ki jong ki party. Uba la ïalap, oh, to vote ïa nga, to kyrshan ïa nga, pynjop ïa nga ïa ka jingïaleh election. Kynmaw haba la canvass ka mut ka don de kaba pynïaphiah. Uwei hangne, uwei hangtai, uwei sha katei, uwei sha kane. Kane ka jinglong naduh ka por jong ka balang ruh ka don. Ha ka shithi u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 3 ka ïathuh bha kein ïa ka daw jong ka jingïapait ha ka balang Korinth ruh ka long kein namar ka jingïaphiah noh jong ki bangeit. Da kaba ki ïashah uwei sha u Paul, uwei sha u Apollos. Wanrah ka jingïaphiah. Lada ka jingstad kaba ma nga ma phi ngi don ka wanrah ïa ka jingïaphiah ha ka balang, ka wanrah ïa ka jingïaphiah noh ha ka imlang sahlang, ka jingstad kaba bakla kaba phi don ma phi. Namar balei? U Soitan hi barabor um ju kwah ban ïakhleh lang bad ki briew jong U Blei. Kane ka jingstad lada phi don kein ka jingpyneh kein hapoh jong phi kaba long kein ka jingphiah ne ka jingkwah group ba kwah ban ïaseng tang ba kaba phi sngewbit sngewman. Ka dei ka jingstad kaba bakla kaba phi don ha phi. Ngam tip ïano nga kren ha kane ka por mynta. La ka long ïa phi ruh kiba lah ban sngap. Lehse phi don hapoh jong phi ïa kane ka jinglong ba phi kwah ban ym ïakhleh lang, ba phi ym sngewtynnat, kylla kaba mut. To kylla kaba mut. Kaba lai, ka jinglamler pyrshah ïa ka jingshisha. Ka jingstad ba kynja pyrthei ka lamler ïa ka jingshisha. Phi lah ban shem kajuh hi ka verse kaba 14 kaba kren ïa kito, kaba ong kein, wat ïalamler pyrshah ïa ka jingshisha. Ka kyntien hangne ka mut ïa ka jinglen, ïa ka jinglen noh ïa kaei kaei kaba shisha. Ka jinglen noh ïa kaei kaei kaba shisha. Nuksa ngin ai. Haba don mano re mano ba kren ne leh pyrshah ïa kaei kaei kaba shisha, hynrei ngi kiba la tip pat ïa katu kaba ki leh ka long kaba bakla, hynrei ngi compromise noh, ngi ïasuk noh. Kata ka dei ka jinglen ka jong nga jong phi. Kata ka dei ka jinglen ka jong nga jong phi. Kane ka jinglong, wat u bangeit, wat u Khristan ruh u don ïa kane ka jinglong. Balei? Um nud ïa ka ban kren. Lada u i ba utei u leh bakla, lada u i ïa katei kaba bakla, um kren. U leh pyrshah ïa kaei kaba bon jong U Blei, um kren. Kane ka dei kaba u len noh ïa kata ka jingshisha. Lada phi don ïa kane ka jinglong ruh ka mut phi tip phi don ka jingstad kaba napoh, kaba long jong Soitan. Hapoh jong nga jong phi balei ngi don ïa kane ka jinglong, ngi pynsngewbut ka dei tang ar tylli ki daw, ka long kein namar ka jingsheptieng bad ka jinglehrain. Ka jingsheptieng bad ka jinglehrain. Mano na pdeng jong ngi, haba ngi ïohi ïano re ïano kiba dang, kiba ïaid pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei, ba phi la tip ïa ka jingshisha, hynrei phi ïasuk noh kein beit, phim nud ban kren ïa namar ka jingtieng, namar ka jinglehrain ka jong phi. Lada phi don ïa kane ka jinglong, kylla kaba mut, ngan ong biang. Phi hap ban kylla kaba mut. Namar U Jisu Khrist mynba u don sha ka khyndew, haba ki i kaba ki leh bakla, u confront beit ïa ki hangto hangto. Um ju compromise, um ju ïasuk noh, u kren beit ïa kaei kaba shisha. Kumta ïa nga ïa phi kiba la tip ïa ka jingshisha, donkam ban kren ban ïeng na ka bynta ka jingshisha. Wat la ki don ki ban thut ïa ngi, hynrei wat sheptieng. Wat sheptieng. Namar balei ha ka jinglong jingim ha kine ki sngi mynta la pynkylla khongpong lut na dong sha dong. Namar ïa ka jingshisha bunsien ngi la pynlong noh sha, ïa ka jingshisha ngi pynlong noh ïa ka jingbym dei kaba shisha. Bad ïa ka bym dei ka jingshisha ngi pynlong noh ïa kaba ka dei ka jingshisha. Ba kane ka ktah bha ïa ngi kiba la long Khristan, kiba la tip ïa u Khrist, kiba la tip ïa ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. Lada ngi dang len haduh kane ka khyllipmat kaba mynta, haduh kane ka sngi ba mynta. Ngam kren tang ïa ba don ngi ha kane ka por ruh. Hynrei sha phi, lada phi don mano mano kiba phi ithuh, kiba ïaid pyrshah ïa kaei kaba phi la tip shaphang ka jingshisha jong ka ktien U Blei, long kiba la kloi ban sneng ban pyni. Long kiba la kloi ban sneng ban pyni. To ka dei kawei ka jingsarong. Ka jingsarong ka don. Ka jingsat ba kynja pyrthei ka don ïa ka mynsiem songsarong. Kaba kheiñ me tang ma nga ba biang, tang ma nga ba bit, tang ma nga ba lah, kiwei kim lah. Kane ka dei ka jinglong kaba kynja pyrthei, ka bym long keiñ na U Blei. Lada phi don ïa kane ka jinglong ruh hapoh jong phi, sngewthuh ka jingstad jong phi kam long kaba dei na U Blei. Ka myntoi phi ïoh ki degree kiba heh, ka myntoi phi ïoh ka jingnang jingstad, phi la ïoh jingtip kiei kiei babun, hynrei ïa ka jingtip ïa ka ktien jong U Blei pat phim don. Ka myntoi. Kito ki dei ki jingstad kiba kynja pyrthei. Haba ngi kren shaphang ka jingstad ba kynja pyrthei, phin ïa peit ïa u nongthoh sha kane u ong beiñ ba ka dei kaba kynja ksuid. Ba kynja ksuid. Bad ba kynja doh. U ksuid bad U Blei kim ju ïadei. U ksuid bad U Blei kim ju ïadei. Ka rukom treikam jong u ksuid ka ïaid la ka jong, ka rukom treikam jong U Blei ka ïaid la ka jong. Kim ju ïaid ryngkat ryngkat. Ka lynnong, dkhot kaba 17 na kato ka lynnong kaba 3 jong u Jakob. Ka kren pat hato ïa kata ka jingstad kaba na jrong. Ka jingstad kaba na jrong. Haba ngi kren shaphang ka jingstad kaba na jrong ha ka Baibl, ka thew ïa ka jingwan na U Blei. Namar balei? Na jrong bunsien ka thew ïa ka bneng, bad ka bneng ka dei ka jaka shong jong U Blei. Ka jingstad kaba na jrong ka thew keiñ ïa ka bneng, bad ka bneng ka dei ka jaka shong jong U Blei. Bad ka kren keiñ ba kata kaba wan na bneng ka dei kaba wan na U Blei hapoh jong nga jong phi. Ban ithuh keiñ ba ka jingstad kaba ngi don ka long na U Blei, dei haba ngi la pyni keiñ ïa ka mynsiem kaba jemnud. Kaba thoh keiñ ïa ka verse kaba 13. Ka kyntien jemnud kaba u Jakob u pyndonkam ha kane ka passage ka dei ka jingsngewrit. Ka dei ka jingsngewrit. Ka jingstad ba ngi don ngi mynta. Ngi kam, oh, ngi long ngi ba stad. Mynsiem ryngkat ka jingstad ba ngi don ngi songsarong. Ngi sngewheh, oh, ym don shuh ba kum ma nga. Hey, wan ïa. Ngi pyni ka jingsngewsarong. Ba phi bakla ïa kane. Kane ka jingstad kane ruh kam dei na jrong la phi don ka jinglong. Kane phi don ka jingjemnud, phi don ka jingsngewrit. Ïaroh ïa U Trai. Phi la pynshong bud. Phi la don ïa kane ka jinglong, ka jingstad kaba na bneng. Haba ngi kren shaphang ka jingleh rit bunsien, wat ju khmih lynti ba ka jingleh rit ka dei keiñ ba phi don ïa ka mynsiem ka jingtlot. Haba phi don ïa ka mynsiem jong ka jingleh rit, ka jingsngewrit kam dei keiñ namar ba phi tlot. Pynban ka jingsngewrit ka dei keiñ namar ka jingpynpoh phi ïa lade, pynkhraw pat ïa kiwei. U nongthoh, u Apostol Paul u pynkynmaw keiñ hi. To kheiñ phi ïa kiwei ba ki kham nang ïa phi, ba ki kham bit ma phi ban ïa lade. Ba kane ka jinglong kaba jemnud ka dei keiñ kawei na ki soh jong u mynsiem ïa kaba ngi la mynsiem na ka shithi jong u Apostol Paul sha ki nong Galatia, ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 22. Ka lynnong kaba 5 ka dkhot 22. Kumta ïa nga, ïa phi baroh ka dawa ïa ka jingstad ïa kaba ngi don ban pyni da ka mynsiem jong ka jingjemnud. Jong ka jingjemnud. Haba ngi kren shaphang jemnud, ka ïaid ryngkat ka dei ka jingsngewrit. Jingsngewrit. Oh, ngi kam ka jingstad. Kam san ngi shu ba heh. Ngim lah ban shah da utei uba kham poh ïa nga, kren ba heh ïa nga. Ngim lah ban sngap. Lada utei uba poh u pynshai ïa ka jingbakla jong nga, ngim lah ban sngap. Lada nga nga dei ba heh, lada ki dei kiba poh ki wan kren, ki wan pynshai nga, ngam kloi ban sngap, kata ka dei kaba bakla jong ka jingstad kaba phi don. Nga kren beit kan shisha. Nga kren shisha. Lehse kan ktah ïa uno uno ban sngew ruh. Ngam pher. Ka dei ka jingshisha. Ïa phi ruh kiba sngap. Ban pynpaw shuh ïa ka jinglong jingstad ba phi don kein. Ïa ka jingstad kaba na jrong kaba long na U Blei kein. Ka dei haba phi long phi beh sha ka jinglong khuid. Ka dkhot kaba 17. Ka kyntien nyngkong kaba pynpeit ha ka kyntien kaba ong nyngkong kaba khuid kaba pynpaw ïa ka jingdonkam ban don nyngkong nyngkong duh ïa ka jinglong khuid. Kane ka jinglong khuid ka dei ba U Blei, ka dei ka attribute ka jong U Blei, ne ka jinglong ka jong U Blei ba khuid. Bad haba u Petros u pynkynmaw ïa ngi ba ngin long kiba khuid, ba uta uba khot ïa ngi u long uba khuid. Kata beh, ka kyntu ïa ngi ruh ngin long kiba khuid. Ka lynti jong ka pyrthei, ka jingstad jong ka pyrthei, ngi peit bunsien ka ïalam sha kaban leh pop. Sha kaban leh pop. Ka jingstad jong ka pyrthei, ka jingnang jingbit jong ka pyrthei, bunsien kam ju ïaid katkum ka mon ka jong U Blei. Ka ïaid katkum ka mon ka la jong kaba kwah ba u Soitan u pyntyllun kein hapoh jong ki. Lada ngi don ïa kane ka jinglong, haba ngi don ïa ka jingstad ban ïoh ïa kaban ngi sngew kwah ïa kiba jakhlia, ka jingstad kaba bakla ba phi don. Namar ba ka jingstad kaba na jrong ka kwah ïa ka jinglong khuid. Ka dawa ïa ka jinglong khuid jong nga jong phi. Ka dawa ïa ka jinglong khuid jong nga jong phi. Ban ong ba jinglong khuid, donkam ïa ngi ban long khuid ha kiba bun ki liang, kiba bun ki bynta. La ka long kein ha ka rukom pyrkhat ka jong ngi ka long ba khuid, ha ka jingtrei jingktah jong ngi ka long kaba khuid, ha ka ïaid ka ïeng ka jong ngi kan ym long kaba thohbria sha kiwei pat. Namar lyngba ka jinglong jong nga jong phi, ki briew ki peit, aïu utei u leh, aïu utei u long. Aïu utei u leh, utei u long. Ba lada phi long ba bit ngit kynmaw, la phi lah ruh ban long ka jingkhang, ka jingkah na ka bynta kiwei pat ban wan sha U Khrist. Lada phi long kiba bit tngit, lada phi long kiba bit tngit, pynkhuid noh. Pynkhuid noh. U Blei u kwah ïa kiba khuid. Haba nga kren ïa phi shaphang jinglong khuid, shaphang jinglong khuid, wat mut ba nga ruh nga long perfect. Nga dang ïaid ha kane ka jingïaid lynti nga duh ban pynkhuid ïa lade, ban long ïa ka jingmynsiem jingsngewrit ha ka jingim jong nga. Lada na phi ruh phi don ïa ka jinglong, ka jinglong ka kiba ïadei bad kane ka jingstad kaba napoh, kaba long ba kynja doh, kaba kynja ksuid kein, to phai pan bor na U Blei, ka por kam dier ba ngin ïoh pat sa shisien ban pynshisha ïa kata ka jingngeit bad kata ka jingstad ba ngi don. Kam dei shuh na ka pyrthei, hynrei ka dei na U Blei. Ka don shibun ha kine ki soh ngi lah ban ong shaphang kane ka jingstad kaba na ka pyrthei, na U Blei. Hynrei nga wanrah tang lai tylli, ba kaba khadduh ka long ka jingsuk. Ka jingsuk. Ka jingstad ba kynja pyrthei ka wallam ïa ka jingleh thma bad ka jingïania. Ngam dei ba kren ma nga ïa kata mo. Ïa phi ong te u balang stad. Kumno ka jingstad ka wanrah ïa ka jingleh thma? Peit Jakob 4:1-2, phin kren, phin ïohi kato. Nangno ka wan ki jingleh thma bad nangno ki jingïania hapdeng jong phi? Phi hap ha ka category ba kumno? Lane phi hap ha ka jingstad kaba na bneng lane kaba na poh khyndew? Nga ngeit kylliang shai ba la kren ïa kito ki jingstad ba kynja bneng bad ka jingstad ba kynja khyndew. Lada phi don ïa kito ki mat, ïa kito ki point, ïa kiba nga wanrah kein sha phi mynne, ïa ka jingstad ba kynja khyndew, ba kynja ksuid, jong ki ksuid. Ka por ba long mynne kam pat dier ïa phi. Duwai dem ha ka jingduwai. Pan bor na U Blei ba phi lah pat ban ïeng shisien. Ba to tbeh noh kein jong kata ka jinglong ban shem ïa ka jingstad ba kynja bneng. Ban shem ïa kata ka jingstad ba kynja bneng. Bad lada phi don pat ïa ka jingstad kaba kynja bneng, kaba nga la pynshai mynta shaphang. Sa shisien ong ïaroh ïa U Trai. Ïaid shaphrang, ngan ai mynsiem ïa phi. To nang ïa tbeh sha kata ka jinglong khuid. To nang ïa tbeh ban ïa thrang ïa kata ka jingstad kaba wan na U Blei. Ka shah ba nga wanrah beit katu ka information nga wanrah. Ka jingthmu ka jong kine ki briew ba ki leit ban pule sha kine ki, shane shabar. Ïa ban ïoh ïa kata ka jingnang ka jingstad ba bit ba biang, kan long ka jingmyntoi na ka bynta jong ki. Khnang ba ka wanrah ka jingsuk ïa ka ïing ka sem. Ka wanrah na ka bynta ka lawei ka jong ki. Kynmaw lada phi don ïa kane ka jingnang ka jingstad kaba kynja bneng ruh, kan wanrah ka jingsuk. Ym tang ïa phi shimet. Ym tang ïa phi shimet, ïa kiba ha ïing ha sem jong phi, ïa ka balang ruh baroh kawei. Namar lada phi don ïa kane, phin long ka nuksa, phin long ka shithi sha kiwei ruh peit. Ai ba kine ki khubor ba lyngkot jong kane ka step kumta. Kan da shong ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, bad ym tang ba shu shong. Hynrei ngan lah ban pyndonkam pat ha la ka sngi. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.